lian jong ka HITO hi ngi wan nang ne da ka mensiam ko busungsi ban i pat ye kinong hikai ke lahaban mi ka sarkar yu kum kane ka ba hadu kinong hikai ke haban wan sa mit hang ne hakmat sekretariat kum ban chu pet dang hikini ki por kisni dang mensim snem ki don kinong hikai nang ne ki ba nagbo ka school saulendo na po mo kuyaw na stai ki ba wala wan ra ye kata ka top second hakametrek hendrai menta kini kijo kinong hikai ki haban wan sa mit tengi na kalian jungi condemn ya kane ka government ka bade ka Mekhla Devil Alliance paka kila long hiru kumta bat ngina kalian jungi ni dawa na ka sarkar ba kadai ban aino ya ka jing dawa jong gine ki nong hikai ki bla ya dawa nadu mena kane hadu kane ka khlep mat tengi na kalian jungi ngi don ya senda ka jongki bat ladaka sarkar kayai menti ngim ban se ngin abbe ya karai na kinong hikai ladaki ong ki mi ha kano ko por ngin sami bat ngin ya dawa lang ya kane ka hok ka jongki bat hangni ngla pau shai badon ar kendrat kendau hium ler handai sudon bok badon te kendrat na jorong udang da udang kiar tengi suan ai ket bok ket riwang eki problem don rengkat lang bat ki bon laj na slap kala air bat na kane ka jingkriat bat ngi hadu mentangin wan aim siem bat hadu bakinda poi sa thong jong jing job ingin ya persingan me bat ki ha kato kan nepot bat ngin wan ru man gasngi tat hadu kin yo ya ka uso jong jing job na kalian kujungi gitu ki ong kadai ka tangka political agenda ko jongki ban peni longkumu mersi ni belang ba kup sne lang berot mersiang mo kyong mersiang kai kilikiwan hakador jong surui hadar jong mersiang hendrei lada udai sisa uta bakit khle ya gajai bendrio lada dei bu tiang ko sarkam MTA un nakad benta ko jong ula dei pan pendep udai ban pressure baju kondat hendrei hakane ka khlemat nganga dai iro ba kane ka sarkar bamenta kam entertain than yegino hikai bat kane kala dei ka ba la long le arsap ka bala le silang khamat ban ong ban jin kin dala du tulap maki ta ka bomot simit ru kin her delhi tang hakane ru wat ulat ujela umen kane ula keren bu ong kane ka kam ka den center bat hajela te ngila pau shai ba kane ka sarkar kamler heru bat kai ka ba ki ai ko commitment ke kadai ka sarkar kular kani ka sarkar bamta ka sarkar kular ka bomla ban le ai ro ka shuhe tangkinya tangkikitin tangkatai ban komen mo mereka kumbo ban suban ngaong ya pimene lada ka UDP kumba pila keren mene bade home minister udai na ka parti UDP lada ka UDP ka don shahi kata ka jingkang kit khle da benta kalawai bat kapateng bat yakini kilong benta ta kumut kila dei ban simkia lada ki de bade ban weng no ka sarkar ki de ban weng no kan pen i shisha ya kata ba pi je kari ka jaj bade pi burom shisha ki no hikai bat ki de ban wan hiru ki de ban khmi hiru dei ki de ban airu ya kata ka asuran ka ban penyo nong ya ki no hikai ban penduk nong la i pau shai kadar kane ka sarkar ka de ka sarkar ka bamsap karop government belenga ong kumta pe ngin jupai khamat de haki kam ke bayo pisala kumu doyong la ne ka kam masi lane hati ki kasino ki kloy ban wat ye kita ki siang ban selok ye ki seng bahalang bat kila poi ru kato kan ne ba ban pensung thu ye ki pajba ban le ye ki kam ilegal kata kadi ke sarkar ke bamenta tengi ngila pau shai ba yune sarkar bamenta hi kala dei ka kamram jungi ki pajba pat ke kamram jungi wei pu wei na kalong yeng breban ajing sneng ba hope ngi men swangi le skol ngi dang girit lane ngi wish kita gino hikai good morning good afternoon hendrei hakane ka sarkar kala yo ngi la deban ai award ya ka ba kala ai ka good morning good afternoon good evening but what ka good night ka bam kut chu hakane ka jing yeki kane ka dei shameful act jong ka Mekhla Devil Alliance